chim ching ruai stang mas kuit nomor lai spa lai fusa ang ning ia lum ia krena utrai ban ai la kagu la kadem aduan you play try can ralu long bu long tau ubain basumar yangi you play try can ralu long bu long tau ubain basumar yangi. Hagagatan pa badukon badman sem bakod. Amen. Ka jing e jung try jung yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lambat ka jing selok jong men sem bakod kinan rankat bad pi baro. Rengkat bat piru Jajar halaga jong kadanut ka men sem ka jing e bahan men kopara ngipen pau ka jing snungu ngipen pau ka jing yoro ya oblay try kan rat na ka banta kanai kasngi ka baul ai nga pada pi kanai kasngi kadai kada ka jing khot ka jing u ba manga ma pi ngidai ban wan kham jan shu bang ngidai ban i u kham kerpang halor ki e baro pada ka jing pen kan mau ka jing u bayang ai pi lapan sle ta ka bor ka jong u hi lungba ka jing don jong man sem ba khoj ha ka jing em balapan kan mau yang aba pi haba yang i lapan sle ta ka bor ka jing u ngidon kata ke deity ban penbena ya ke kubor babaha gajeng u ha gajeng im gajeng i baman lakasni lengba ki kitin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le lengba ki jengmut gajeng perkhat dari mata kedau ha gane gasngi ngenang pan ke bor kai na u bamanga mapi ngenang la susu ban le ya kane ke ba ulapan sle yangi bat ke ba ula khot yangi ban le hanrei bunsin hab angi pe jala ke jong gajeng im ngi kum ki brew ngim sem la nyeu kor ya ka jing don ka jing u ha ka jing em ka jing i kham ta me lengba ka bo jung man sem ba khoj bat bon sen ngim sem la le ya ka ba la khod yang i ban pan bana ya ka ta khobor ka ba bha den mat ka daw ha ka na khlemat to gen ko han men ko para ngin khuslai la ke jong ki pop ya la ke jong ki jing duna ki bang la le ha ka jing em ka jing i klampep ha bangi khuslai ya la ke jong ki pop bat ha bangi pan map ya la ke jong ki pop utrai umap utrai usaj utrai pun khoj berweng ya baro kine ki pop ber ki jingmong ba ki pop ki wan ra ha ga jing em ga jingi bar klempep un sapdiang ya ga jing terua ya ga jing duai ya ga jing angnut ki bang ibu hak mat jungu lengba kane kamas ke bekhoj da ga jing snuret bat ga jing kloy ban kela ki bamut to ken ko han men ko para ngin kubur ya lade bang yelong kinong pop nang ba manga ma phi ngin long shisha kita gi brew bala kre bat gi brew ki ba don hog ban trua ya kane gi jing maya ka ba khoj nga phla how blay ba don bor ba ro ba de phi ko han men ko para bang la le pop sibun e da gi jing purkhat da gi tin da gi kam da gi jing le klet da gi jing le palat jonga da gi jing le palat jonga da gi jing le palat ba kraw e jonga namar kata nakapad kamaria bukhoj kabaya isa kate soti ya kiangel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kubanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro ni snai yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching embom jukut amen try can rat ko blaze ne yangi try can rat ko blaze ne yangi Cristo map ko Cristo rap ko no penim jongi penim yangi try can rat ko blaze ne yangi try can
rat ko bleis leyangi Kristo map ko Kristo rap ko no penim jangi penim yangi to ngin ya duai ko blei me uba leng ba khon jong me la pan yang ya ga jing shai bom jolep jong me na ga banta ki jaj ben riu baro to ai ba ki pai jong me kin la bani tu ya ga jing shai ba pura jong unong su spa jong ki ba da ka banang yai san leng ba jong ka kin poi sha ga jing shai bom chukut daw trai jing yu Jesus Christ u khon jong me ubi imbat basan sha rain card bad me ha ga jing along ka way jong amen simba khut ublay junom la junom Amen Kajing pulay na kashti panugkong uyanis pakon kalanong kabasaw khot kabakat kanday kabasan iway terter hado saw ko ba it ni it yaw blay namar ba ula it ng kong yangi lada uno no ong nga it yaw blay bad uisi alaw para ulong ubalam ler naba uta ubom i jala upara uba uyo i umla ban i yaw blay uba shem layo i madya kani ka hukum nilayo na u bauta uba i yaw blay uday ban i ru yala upara uta ubangej bau Jisu ulong ukris lakhaya unaw blay bat uta ubala i yaw pa u i ru yaw ta ubala khana u da kani ngitip bangi i yagi khon ublay habang i yaw blay bat ngi ko ngo yagi hukum chung u naba kani kalong kajing i ya ublay bangi ko ngo yagi hukum chung u bat ki hukum chung u kimlong ki bakhya naba char ubala kha na ublay ujob ya kaperthei bat kani kalong kajing job kabathom lin ya kaperthei kajinge chungi ken kaktin chung utrai Isango iau Nava nyos pa san pua nyos pa san pupra samnya puar nava nyos pa san pupra Akmajongu sim kindamgu barokin wan shakri utrai uri penim yubadung batoy balenya klembaran usnau sene yubad lot baswai upelayu basyampan tingim joki trayula belai nakinon lejubor kastam joki longkabakordor madu trayu blejongi akmajongu sim kindamgu barokin wan shakri utrai tuhunim slem jan kisngi kirta ai kaksiar na shebam namar usim dwai man lakasi unhim suglen terkisi Paupahai ukau hakari aduk liar kilumbang Tukan seisok unka
Lebanon Brium barokin droikin par Hak majongu Simkin damnu Barokin wan syakri yutrai Kerteng jongu kan sadu juno Kat kas ngine kanam Kibriu baro kerteng jongu Kin sayol gajingkerku Long blakerku trayu ble Israel Umbale kampela Burom jongu Gayai dab yai shlei Apertei barokawe Akmat jongu Simkin damnu Barokin wa syakri yutrai Haleluya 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 Puji sulaika ya kesinago Pada wilayah lapi kakupur Bapa jom kahima Barulah penkau jeki breu naki jajing pang baro Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Kai jing pulai na ke gospel bakoi kat kum u Lukas Kau ram hame kutrai Hakata kapor u Jisu da kabor jong mensim bakoi Ulalek pai sya Galilea Bat kanam jung u kalapriang keleng kata kari Bat ulahikai hakisinakok jongki Bat baro kilayaro yu Di ulalej sya Nazaret Hakaba lapensan penerangba yu Bat ulalej sya sinagog kumba ula jule hakasngi sabat badula yeng ban pule balai hu ya ke kitab jong yanong tulupa Isaya ula plid ya ke kitab bat ula shem ya ke jaka kabalatho umensim jong utrai udan hanga namar ula pensle yanga ban yalap ya ke kubor babha ha kibaduk ula pha yanga ban penbena ya ke jinglai loj ha ki koidi Bad ka jingmi pat biang ya ki ba madla ban penlai lut ya gitu ki balasya ban ben bad ban penbena ya ka snem ba pediang hun jong utrai te ulakli ya kata ke kitab bad ul aino ya ka ha unong sumar bad ula syong bad ha ki khmat jong baro ki badon ha ka sinakok ki lapej shu dungong kumta ulas dang ban kren haki Menta kasngi ya kane gajinto la penurlong ha kaba yosngeu mapi. Baro kilayaro yu pat kilasngeu shojing mod ya kitin start kibami na kashintur jong u. Ka gospel jong utrai. Kajingiro yame grace. Kohan men kopara mendakisngi ngios ngio biang na gospel jong Lukas kalonong kabasau kalain khatsau hadu arpuar habas dang jong ke gospel kabang ngios ngio mentan kaong kumni Jisu udon kabor jong omensim bakoj Jisu udon kabor jong omensim bakoj
Bat ngiyos ngeo bau Jisu pensisya ya kena kejing tho kaba ngiyos ngeo habasdang jong ka gospel. Menta haba ula lej pai sya kejaka kabala he ka jaka kabala pan he lapan san yu Nazaret ula rung hapo ka sinagog bat hakasngi sabat ula pensisya dakala ki jong kiktin ki bau kren lengba ka jingtho bakut kaba ula puli kata kedai umensim jong utrai udon hanga kane kedai ka jing pensisya jong Jisu ya ka kaba la kren ha ka jing im jung u ya ka bala kren shapang jung u haswa ba en khayu bat hadin bala khayu bat hakapor kaba u heusan kadba udang yelap ya ke kubor ke babha ko hanmen ko para kini ki atali ki line ki ba u Jisu kren ha ka gospel ba mata kasngi nga kwa banshim kum kimat posan hangi nagbanta jungpi bat kum juru nagbanta yaladi kabadeng kong kadai kanai ka line ka ba ngaladap sim ladadap ong manta ka ba Jisu upule nag jingtho ba khoj umensim jong utrai udon hanga kanai kaju ka kentin kanai kaju ka line ka bamanga mapi ngi haban penken mau yalade man kasngi umensim jong utrai udon hanga yanga badia pi lapan sle nadu basdang ka jing em kristan jungi da kabor jong utrai lengba ka jing don jong mensim bakhoj menta habangi shong hangni menta haba pios ngeu naying ni ha kanu ka jaka ka bapidan pihaban kan mau ba kamansim ba mensim jungutrai udon happy badhanga den mata kedau ngi don kam ban ri kendong ya kane ka jingdon jong mensim bakhoj ha ka jing em ka jungi ngi don kam ban pan khlan ya kane ka jingdon jong mensim bakhoj ha ka jing em ka junga ka jungpi ha kano karokom ken ko hanmen ko para ngila ban pan kan mau ya kane ka jingdon jong mensim bakhoj hangi iwei paiwei hakano korkom kain ko hanmen ko para ngila ban pan klain lene ban pan hem ya kane ka jingdon jong men simbakoj ha ka jing im ka junga ka jung pi klempep nengkong ne shabe ngila ban pan kan mau yala de da ka ba ngi kan no ya kine ki kentin ki bau Jisu ong o men sim jong utrai udon hanga kine ki kentin ki ba manga mapi ngi haban jer ngi haban kenno ban pen kan mau yala de man kapor habangi pen kan mau yala de bau mensem jong turai udan hangi ka ba ar komno ke ngi laban pen klanyu da ka ba ngi duai da ka ba ngi pule ya ki kentin ki jung u da ka ba ngi im ya ka jing im jong ka jing im kristan ka ba khot ka ba soti ka ba leloi habangi im ya kine ki jing em ki jing duai ki jing pulei kitin ki jing blai but ban em ki jing em jungi ha ki jing khoi ki jing soti klempep ka bor jong men sim bakhoj kanang yai ham kanang yai jileu ha ki jing em ki jungi henry pen ban lada manga ma pi ngi klet no ya ki jing duai jungi lada ngi klet no ban pulei kitin ki jing trai lada ngi klet no ban em kata ka jing em khoj lane ban pan kan mau yala de ba men sim utrai dan ban nga klempep ka jingdon jong men sim bakhoj rengkat bangi kanom paushna lengba ki kam ki bangi le kanom paushna lengba ka jing em ka jongi den mat kadau nga khot nga wari phi ko hanman ko para bad yala de ru kumchu bangin pen kan mau ba yanga bada phiru lapan sle da ka bor jong men sim bakhoj ka ba trai hidala de u ai hangi ka ba arpat ka ba nga ko ban sim na ka ba ki kentin ki bau Jisu u la puli ne keno ha ka gospel ba mata kasngi kane kadai kane ban lapan sle yanga ban ya lap ya ka khubor ba bha lapan sle ya utrai Jisu ban ya lap ya ka khubor ka ba bha kine ki ju ki bau Jisu ulayo kata ka jing pensle yang ngiru lapan sle ban ya lap ya ka khubor ka ba bha nongkong na shabe ngi habar snutho ka ka khubor ba bha ka khubor babha dei u Jisu Christ hi dalade dei ki kajing im ka bau Jisu la im dei ki jing hikai ki bau Jisu la hikai kata ka dei ka khubor ka babha ka bamanga ma phi ngi ha banya lap ha ka parthei boro ka we ka bamanga ma phi ngi dei ban ya lap le ba ban pen priang sau dong keleng
kajaka kebangi im lane kebangi sa ne kajaka kebangi lej kan mau yang apa dia pi lakhat balapan sle ban ya lap ya ku kubor babha nakano kano kadau ne kabanta hakajing em gajngi hanrei kan mau ngi lapan sle daw man sim bakoj ban ya lap da ku kubor ya ku kubor ko babha kabade jisu kabade kajing em jungu kabade kajing hikai kaba ulah hikai yang apa dia pi habalada mangama pi ngielap ya kubor ke babha lada mangama pi ngi don kata ka jingsnu thu ba ka bor juman simba khoi ka don hanga klampep ko hanmen ko para kat kachaka ka bangi lej kat ki bru ki bangi kendu ha ka jing em jingi kin sayo mat ya ka jing lai loj kumbangi yo i bau jisu lapan sle yo ban penlai lu ya kito ki basat set bandi lane ki basate hakabor chung suj hakabor jung baman klempep lada manga mepi ngidon kana ga jing sutu kaba kabor jung mesem khoj ka don hangi lada manga mepi ngiyalap ya ka jing im jung jisu lada ngi ai kata ka jing hikai ke bau jisu la hikai yangi haki wepan klempep kito ki badan haki jing e ki jing denjar kito ki badan hakoidi lane kito ki ba september haki jing snu ba per kin sa yamat ya kabor jong ka jing lai loj bat kumcu ya la deru der mata kadau ko hanmen ko para hakane kas ngito ken ngin puson yala ka jong ka jingem ngin pekme yala ka jong ka jingem ha to shisha mangi iwe paiwe ngisnu thu na em ba ka bor jong sim bokoj udan rengkan ban ngi ha to ngisnu thu na em ngi pediang na em ngi kloi na em ban le khamtame ban yalap ya kata ka khubor ka babha ka ba yangi lapan sle khabrep ki khmat ke jong pi jar manta puson yala ka jong ka jingem pekme yala ka jong ka jingem lada mangama pi kum ki khon ki jung u ngim sem lala ban le ikine to ken manta ka sngi ngin pan ka bor na trai hi dalade bamu unang pan sle shu yangi unang pan klan shu yangi ya kata ka jing pan sle da ka bor jong man sem bakhoj bamangi na la pan raham ya ka bor jong man sem bakhoj ha ka jingem ka jungi bangila ban yalap ku khobor ke babha na ke banta ke jinglai loj kito ki baset emrau ha ke jing sneu ha ke jing e ke jing jenjar ha ke jing pang ke jing sitom bar kum churu ban pen jam ya ke jing em jong kito ki ba don ha ke jing sneu ne ke jing melin and yoro ya Jesus Christ amen Dong ngin pla la jong ke jingej ngangej how lay babadan bor baro unang tau ka bring ka kunto ba Jesus Christ ko ma way chu try jingi ya bla ko namun sim ko ya bla khan ka maria tisuti ya bla shala ben ho Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya bla tebu la ya sibaya hagas ni ka balai la mi pan ki baya ulakiu shabneng usong sukaman uglay kwa badan bor baro nang ta wan pat ben bisha ke bayap ngangay haw man sim bakoy hakabalang katolik bakoy hagajin selok kir koy hagajin mab ki pop hagajin mi pat kado bad hagajin em bom syukur amen laispa rupukenta yang ku paya upu bangi terwa yang ku paya upu bangi terwa ben kelalang yau syaka medaku jame tup jang jing terwa berejangi yang ku
Yang ku bagi sentiu bangi terwang, yang ku bagi sentiu bangi terwang, penkelalong yaki kapan sengan baku jome, dop yang jing terwang barit jongi. Doduai ko para bagai jengknya junga bajong pi kan long bapadang hunak madu blay kupa badan bor baro. Try yang jingnya Di jeng pi na benta kecing rok berberom kerteng kecunggu kaya jing mentoy ini berbalang hu jung baro kawai. Kotrai to padang ya kecing terwa jengi da kiba lapen long ya kecing ma jing ai keliang bakrau burom bangi kiba terwa ya keba melai ngilong kiba shong hok ban pediang ya mehi dau kris utrai jungi Amen. utrai udan rengkat bat pi Ringkat bat piru. to kentiu yalaki danot Ikan yaki shall try. to ngenai ngui trai blay jungi Kai som hog bat kate. da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat ka jing penim yangi haman lakapor bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bukut ko blay badan bor bat bom chukut leng bau trai jungi uji sukris uba ha ka jing long blay omla ban yo i omla yo i jongu ula pau ha ka jing long breu ka bangi la ban yo i ha ka ne ka jing maya basnyo ping ka bangi rakhe uta yau ba lakha na bom chukut lakha yu ha kapor khnang ba enda ula lumlang halade ya kata baro kabala sha kantaj an panthamai biang ya ki e baro sha ga jingbha badun khot biang yu benreu bala sakma sha kahima beneng bad kumta ngi pertajam ha ga jingle ni amba kemen kat ba rengkat bad baro ki angel ngi penbena ya ga jing ya ro ya me Ubaku, ku try play kipa, neng berjai sawada kaburam jome. Osana, Osana, turwayu play shadro. Osana. Da shisha melong bokot katrai katamay jong kajing kuj baro. Namar katra ngikir padya me dopan kuj pan kentang ya kine kajing terwa jongi. Da bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladino yu badala kamon snobha ulapnyang ya kajing syashutom ula shim yokpu bargabaingu yame ula kediaya u badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta chongpi Haka jugur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badgabai ngubiang yami ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai badbom chukut
ya kebaen penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta ke jingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing e. Kata sin bangi bandu ne upu bangi di nakane kakuri ngipen na kajing yap jong me kotrai tadadu Namar kata ngi kibapan menta ya kajing ya bagajing mi pajungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing penem ngi daingu aidam namar melenyew yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngeuret ngi kerpad yame bangi kibayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long kiba lapan itali kawai dauman sembakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gejengit rengkat bado Francis ukpa baku jengi ul bad marwen yu bishop jengi ka kenhun ki bishop bad baro ki lingdo token maulem ruya ki hanman ki para senrang bad kentai ki balayatya da ka bekerman ya gejeng mi pat bad ya baro ki bal kladno ha gejeng isnei jong me top diang ya ki sha gejeng shai ka kmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpad yame baringkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublai jesa bakhoj ukurim jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki belapan snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bentalem ha ka jung embom chukut bat bangin iro bat pendan burom yame daw kun jung me uji sukris Dau lembadu badhau kanlong hame ubleu pa badan bor ha gijingelong kawe jongmen simbakut baro kabaram bad gijingero junom la junom Amen. Kumbal hakum yangi daunong penem bad kumbal hikai ngi ktin blai ngi nod ban ong Kukpa jengi ubah bening kelong bukoi keteng kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hap kudau kumbang beneng tai ngi menta kejungang jengi Kepala kesengi Batuma bingi kerengkang jengi kumbang rumah bagi belas newi manwat yalam ni sha kejing pensoi hanre pelai langi na kebas neu to pelai jengi ngi kerpat ko try na kejing sneu baro ha kejing sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da kejing rap kejing isnei jome ngin lai barabo na kapop bangin yo jing da na kejing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya kejing kerman bakoj bat kejing wan pat jong nong penem jungi uji sukris Namar kecume kalong kahima kecume kebor buka buram junom la junom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jongi henry ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jings bon jong me to ai hakai ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam Amen. Kajing suku turai kedan barabor rengkat bat pi Rengkat bat piru dong ini turai ya kada kajing suk iwe ha iwe bat kajing suk bat pi Kukun lang dro duble Legit ki pop perce Tusau sene yangi Kukun lang dro duble Legit ki pop perce Tusau sene yangi
Hakmi ukun lang brod jong oblay, hakmi bakit na yakipop jong kapertay, suk yangi kibala syakot, syakan yakijeng kawai jong ukun lang brod. Kokan rad yang syuhok kamadrung apok kayin junga, han resh ong kan lektin kaman sim junga kan sakyai, kamat bat kasmam krus kan ribat kan Amen. Jing in me namar jonga but ngam lagu try tenda terwa like a jing im xiao Gaji
Kokpa Baha beneng to ai bagi cinge lamel ai hengi au kun jume uci sukris wan men jungi bat bagat liting jong gicingi smun kan kelang hakidano jungi dau mensium bakoi kan kersiu biang hangi ya gicing kermen bala kerku nak bentang gicing wan jong kahima jume to ai bagi cinge e jume kan pen keladur yangi syakinong dorun ka bang ju shong tai man bet ike sembai jong ke gospel to ai begitu ike sembai kin pen keladur na syapo ya ke judge pen riu bajek percaya Maryam barok kuwai ha ke jing kimilenti batikina ya ke peneng batamai bat ke percaya batamai abandai ya ki bor jong buman laweng no kaburam jome kenting san junom to ai bagi jinga e jong ke jubili kan kersiu biang hangi ke pel krim jong ke jing kermen ya ke jing angut ya ke tiara jing kan show happening ai bakata ke ju ke jinga e kan fan sapriang ya ke jing kermen ber ke jing sup jong nong siu spa jongi satla ka percaya Shami kublai jungi wala kerku junam long kuram junam amin Kokpa jungi ubah peneng kelong kebukui kerteng jume kanwan ima jume kanong kamon jume akendel kubah peneng tuai mentai jimbam jungi kubah kasih batama bingi kerengkang jungi kumbangi rumah kiblas ni Tuan jalam mengi syakat jimpen syoi Android penlai jengi nak besmiu amen Kublai kumaria kerja berkecingayai Putrai dan batha belakar kui prai teneng kentai Belakar kui sok por campal jisu Kumaria berkuja kemi jonglai Tuan nak bentah jengi kenopop Bentah berkepor jengi jengi amen Kaburam Kau berdukun pada musim berkuj Kumahalang menikong ujung mentawat barbor junam amen Do ngin ya duai To ai ngi kerpat ko blei badan bor baro bada ka bor chongki ne kijing maya bakentang en yai pen scam ha ka jing em jungi dau kris utrai jungi amen utrai don rain card bat pi ringkal bat u blei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badokun badman sem bakut amen to lisuk I bersyukuri utrai da ka jing I jung pi mar kaliang Isongo yau blei Laispa arpusan Ya Imar kalian kumbangangala Ijapi Pinyo jikmen jonga Kondon bala bansino napi Inyo jikmen jongu Kondon bala bansino nangi Ya im
Buram hak pa berkuna mensim bukut. Bala lang ba menengkong cuma tahu terapot junam la junam amen. En yero yutra Yesus Kristus junam la junam amen.